ka jingkular ka TMC na ka benta ka Meghalaya ka jingpintik na ya ka laway bapranay an ay jingarap khat ara jarting ka shisnam shaman na kilong yeng jong ki khinna ki papuli ki school sarkar na markata ka TMC kan ay shilak tali ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka bamenta hakane ka apnyo trek urempang John ya kasap jong pi haki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC. Kublai ya pi ki paiba ki bajupe ya ki khubor ki ba man la kasngi ki ba mi no ribhoi news ujongi. Hagani ka por paiba ngidon ban pentip shapi ban ban pensngo pensngam. Hagajing shisha hagini ki khendiat sngi bat hagini ki khendiat tayo. Pilayo sngo banakaliang jongi ukenhun jong ribhoi news ngila mut ban penlong yagane ka program common platform hangtei hapo umroi constituency henrai nakidaw jong ka jingdon gini ki kenrum kenram ngi kramla shu ban penlong henrai wat laga taru ngi wanra pat shapi ki paiba ya ka sur jong gini ki kertong bakin pensngo ya kimat ki jura ki jongki bat kane kandai pat happy ba pin sangap i kita gimat ki jura ki jongki bar pin song nong rem himapi te ali hane ka por ngin sangap ye kita ki nia lan ki mat ki jura jongki ni ki kertong ki ban pin so khmat ka jongpi ha ka ni ka por kublai sibo di pi baro kumki perlu ki bapai ya ka channel jong Ribhoi news ai kublai kamtam kerpang ya ki pai ba no song snong jong ka umroi constituency ki bi ki jongi stang kendiat sengi bangin poi syaka jia tebut ke jungi haba kum ki pai ba no song snong pin bisyare kana we jong constituency ba jong jelai bro ko we kedai ka khep ak bangi kum ka constituency ngin jit om tang yu emily ngin jit yu briu ban long kum long yelam jungi ban mi khmat angte hapo ka yeng darbar thau an jong jela ka jungi kedai ka por ba mangi kum ki pai ba no song snong inya puson hau jo ka por inya mer jumut ban ya solok kum si yang sisam shikime shikpa shikun shikti bat shi snong shi thau pada ka por jongi mangide ban por mania perkhat takane kelenti bangin nyai syak takalwe ke jongi lang baro kum utrai snong bat ukhon jong umrai constituency ada songo sobram ya kipai ba no song snong kiba island ti nga bangalong kum nong mi khmat ujongki bat umle onong ilamru hangte hapok yang darbar thau an pada ka jela bro kowe kadai ka por bangayo ka jing kle jo ka san snem ka bladep ha ka bang la persyang kat ka bala ban kentiu ya ka burom jo umroi constituency ban banyele ban kring kat ka bala ka jing bentoy ibarit lani bahe na ka benta ka constituency ka jongi kadai ka por bangi bagi nong rep kidang mat jing kadai ka por bangi bagi nong belas ngi kiduna belah kadai ka por bangi bagi kon samla ka jongi kiduna ka kam ka jam nak daw begilat gelenti babu dak sarkar ki khangut ha kini ki khendet snem kade ka por bangi iru baki long kemi kamtam kitu ki babasa marwe il jong ki kisam ki mat ki jing baki jing ki kle ki babon kade ka por bangi baki kon swet ki kon rang ni irang don kami sibon ba ki jing kersyan bangkarpang na ka benta ki ki kon jongi ki ba anna ki ba dang don kami ki jing kersyan obalong lem ki riu temen ki riu kro ki jongi ba mangi kum ki pa nyong song snong ni hapan saindur rengkat lang ban betin linti ban syan bor ya ki pat nyong song snong kari ka por mangarung awan ha Tribunal Congress ka Congress ka batamai banyalam syakalawe jong ni ka jela ka batang kendiat por bangiwan hapo ni ka jela ka jongi ka kunhun trekam ka bakhlain ban yang nam ta ki rulum ban yang nam ta ki rit pai ba karpang balong ka parti ka bakhlain ka sur na ka banta ki pai ka stan ayang ha Tribunal Congress ka TMC aga sembol jong sijur ki sentio bat ki plang kade ka parti kelapen ilenti yangi bakalong ka sur ka jongi amtang ha yeng dorbar thau ain ndai kane ka parti ru kalong ka sur ka jongi kum ki pat nyong song snong hang tei ha pok yeng dorbar parlimen batang khendiat po ra ru ye sibon ba ki mat ki jura na ka benta jonga ba jongpi bat na ka benta ki kunhon ki bobon badan kami ka jing kersian jogi nong elam ha kari bat ha ka jela bro kowe iso sorong bagani ke TMC ke jongi la priang ka da bobon ba ki pai ba nong song snong bar ki pai ba menta ki ke jingkermen
ha kani ka kunhun trekam ko jungi bat ha kani ginong elam ke modern amtang kata ka jing tibet manlong ginong elam pai ba dre ha jo kapor manlong ko kita ginong elam ke ban ai ya ta lenti ke bathamai sakalawe jong kari ke jela bat khamtam na ka banta ki constituency ki bapher kumu emle jong ni ka constituency manta bat badang kami lenti baki pai ba kin ailat yang sai sisin manglong kumu emle hakni katam ke banwan kadai ru kapor ringi mangin boru ya kita kimat ke bakongsan na ka banta ka constituency bon ba ki pai ba kitip ki kam ke bang latre hakni kisan senam ki ladap bat kini ki kam gilong kita kidak kishin jong jing persiang jong ban sim ke jikit kli manlong utau emle bagi pai ba kila ban chania emle ubala ban kit ikalengko ban karpang emle ban yasdok tilang ban pi kum ki pai ba ban yatur seta kalawe na ka banta ki khon ki kti ki jongi ban saindur ya kata kalawe ka badon kam na ta daw ngi don kam ban sotu ba barok ki kam ngimla ban le tangha ka sansnem Lord bangadon nakaliang persya ngamsim la ailat kita pak kinlong kidaw nani bangan ai daw yu pai ba mangamla bentre ke jong kakam hoi dan kikam baladap badang bunru ke badang sa banle lut sisen le gimla maka konsensi ag jing dan kam ke jong ka kedang mi na kapor se kapor ki konsensi ke dang dan kam ni sibun ba ke jing mentoi konsensi ha ka banang singi se ke singi kom ki pa nyok song snong ni dang angnut sibun ke bathamai bat ke banla ban ai jing kersian ya kalawe jong ki khon ki kti ba ki yeng ki sem ki snong ki thau ha ta daw idang don kam ban saindor thamai bobon ke bang idang don kam ban penbahai ke beladon lupa badak jo ko poru ban pe bak ta kalenti ya ke jongi kalong na ka banta uduk usuk upai kunop upai terang unong bela unong rep bat na ka banta kilong kemi ikwa ke sarkar ka belatip lupa ke bakan nek san snem ata ka daw na kaliang jo ka TMC kala bo lupa ru kimat ki jura belong kum kimat jingkular na ka banta ka san snem ka banwan ak ba bon ba ki pai ba ki latip kamtam bang kersian ki longi long sem man ubnai da ka bangi ai siajar na menta man ka longi nang bai we pe we long kami ibadon hak ni ki yen na ta daw idon kam ru ban soto bagani ka jing kersian kan wan na ka menta ban pe baki ki bala poi menta ki belong tang siliang nani ki babon ki badang du ani ka long renti lang ya baro ki longi long sem nam ta ki khon samla ki baklam pat don ka kam ka jam adu arpois na mudu saupo ha ka bangin kersian ki siajar si benai ada kimpat yo ka kam ka jam ka babiang na ka benta ki nong rep si pawajar si snam bat kum ta ter manang penba susu ki lat kan ti ki jong ji sakri na kam tau pai ba nong song sno nengkat bat kini ki bade ki mat ki juran na kam ta ka jela ba kita ki jikular na ka benta jela hi borok kowe na ka benta ka konsensi ru idon kam ban pe ngor ya ki jonan kam dai ka konsensi ka blak state tam ma kini ki laisnam ha ka ba lai bagi SSG bagi VO ke jongi la kiu state da ka jing angnot baka ta jing kan men jongi long kami bagi kwa ban yang la jongi kejat ban chakri daladi aladi na ta daw gi bang don kam ban kersian susu ke SSG dan kam ban wanra yang ke college na ka banta ki khon ki ti ki jongi sene namar ki bapli ki babon ki bakwa ban puli ndai na ka daw bombiang ke college ban ka daw bala rem than ban lech po sor shilong ki kwa bagi khon jongi ke nang ki puli sakamat ila persiang hidup ban kering kat tok ni ki college simet ndai nang don kam syo ban kentiu ban yo da ka ba angnot baro ya ka college sarkar idon kam ban pe ki khon samla ki jungi ki bompat yo kam yo jam ngalaju ong barobor bahkan ai kam ki khon samla ngamla ndai ka de ka kamram ko jong apat ban pen ki ka lenti ban kersian ki bokum no bakin yo jong ki kam ki jam gila job hakikat tok ni ndai nang don kam ban le syu kambon nam ta bobon ba ki khon samla ki ban angnot man yo jing kermen ka baba idang don kam syuru ban pe bagi jing kersian na ka benta ki jakai le kai ki jongi ki indoor stadium bagi nang don kam na ka benta ki khon samla ki bade ki nong le kai ha ki benta ki boper ngi don kam ru ban pe bagi lat kenti nam ta ban kentiu susu ki srok kenti ki sengkin ko umbam umdi bat ki we ki ban kersian kam tam ki school ki jongi ban don kam si bon ba ki jing kersian de ki bangi hab ban trisitom ban perat lenti thamai na ka benta ka juki kom kini ke banang hab don le na ka konsensi na ka liang ka jonga ngadang don ka ta ji angnut ban ai ka ji sekri ada upai ba dang don kamon oble udang ibit makan wan pai biang sekne ka syuki ka pila ai nga hang ni san slam ka bala dep kalong ke ru kapor
bangin nujor ru ek para kurtong nato daw ju ong ek perlok borobor abangin nujor kabakongsan bangin peit baka jingnang di start di bolong kabakodor na kabentang jungi anang ipenang pen start ban pensyong skul jong kikon ban ngikit karam kesya ban pensyong skul jong kikon kan oleh baka jela ka jungi ke dan kam ya kinong ilam ke bala ban kit lengkor ban kam tam bagi don ke jingnang di start ka bobiang aju ongru bak lenti ke jungi sia kate galaway kalong leba ka jing betin jong tau kulam jong Emily ban kam tam jong ki ain ke bangin tau apo ke yang dorbar tau ain kini kilong ke bamungi kum kipai ba ngide ban sotu ban kam tam ban pensyong nong rim ban ailat bak no ke jing mentoy ke bak si kilap mat kan taplup ya kata galaway ke jungi gi no syarai balang ke baper lapan ngi ke lenti bak jing ya lengi syakamat kan long na ta ke jing raha go simet nam ta ke jing mentoy ke basipor ne bangin pet ya kata galaway jong ki khon ki kti ban buat da kata ke jing ki kli ban kam tam ta ke jing sampang ata ka daw sa sisien nga bu ke jing kerpat akipai ba nong syong sno pada long ke bala pin sobha ban ai ke kti ke diang ke kti kamon ban kam tam pin kersian biang sa sisien nga bang wan kum Emily jong pi ha ka ni ka dorbar ke pementa ka ban long ka dorbar ke bakhatwe jong ka Meghalaya Legislative Assembly ha ju ka por nga dwairu obleta kan rat unong kurku ka do epi ki yeng kisem kerpang ki khon ki kti ba ka lawai ke jong ki abang mangi barok ngi senrop lang ban te lang da ka jikur ku ka do ka jong oble etang gini ki kentien na kaliang ka jonga oble jong jing ba ka jing suk ayon don rangkat ba pi ba ka konstituensi ka ba ka jongi ba kerpang ba ka jela ka jongi ke bang don kam ban ya sara ban ice bo ban ai khendo hang bang nyo ki so ki ba singam ha ka lawai ka ban sawang ka ble shibun nga kumwe ni ki samla rangba jong ne ka dong ma ka thain hapo jong ne ka umroi constituency nga pen pau shpi ki pai ba da ka mesim jong jing seu khia pen perkhat ik em lang ka salang ya ka ri ba ka jai ben reu bat kai ka nong rem jonga ka bangadon ka jing thumu ban ye khon ye ka ne election MLA arjar pulai ban lech chete sipo in dorbar thau an na ka banta jong ki pai ba ki duk ki sok ki rangli ki juki namar bang yi babon ki pai ba ki mat apreng ki jing khamtam kom hane hapo umroi constituency ki jugi kendai po % ki dei ki nong bala bat ki nong rep sudah bat enrai habangi pet pade ki nong rep bapli ki dap de ki jing bat de ki jing jenjar sudah kat siapa pai khamtam kum barep using ki barep iki sensar ki barep iki jor ki babon jat ki bangi mla banjer kerteng lese don teng teng kapor habaki rep using ka hiardor kadwah kapor bagi tit using sampai kalau ka barem dor teng teng kum kino ilam ki dei ban pet ken kumi gine ki jing jung ki pet ba teng teng haba using uyap no lene ki jor ki yap no teng teng ki barep ke ba wan no ki jing shok pria henrei ki bapli ki labon ki balai bo e ki jing tho ban pan ki jing ram nakaliang jung ki blok nakaliang jung ki office henrei kim yo ye kita ki jing ram nak benta ko jung ki te kane ro ke di kamram jong MLA lene unong mi khman uban pet uban kimi nak benta ka jing jung ki pat ba habala jet de ki pat ba kei ke ba ki jet ki no yalam nak benta ban yu ban ing dorbar thawan ban yu ing dorbar thawan ban ye tainya ban rai ki man ban rai ki issue ye ke ba ki sham jing hang teken de ban ya peni ye kita ki jing jong ki pat ba hapo jong ka konstitusi henrei ka basusi pat kolong habangi ki babon ki wan ki wa ya kawang keti tang ka por election ban ye ben na ka parti ban ye ben we breu henrei kamdei ka kamram ka chungi ya ka bangi ne kentho sa kino ki jaka yalap election henrei ka kamram ka chungi kadai ba andang ila jom andang ila wan ha ka por ngide ban let ang te hapo assembly nak benta ban yatai ya ke jing jong ki pai ba kumbangi hang ne hapo umroi constituency hang ne ngidon kene ka airport ka katling sun ka ba kane ka katling sun kade ka lat jing mantoi nak benta ka jongi ki pat jong ka umroi constituency lane ki khasi ki jongi henrei hadu mantangi mi kata ka agreement lani ke jinge te sekolah habai de ketika airport bon ki beri bana bar ki lawan ban rong kerthap ketika jaka hang tei
kumjung iru ya ketika ICR kepada jong ke Central hadu menta ngimi bagi kita ki khasi ki jungi kinyok bandrong kam hamte ka agreement kam don ke jingi tes sekolah rom don bon ki break bena bar sudah ki ban wandrong kertep ketika jekang te po ICR hoi ki khasi jungi ki don ketuk ne ki bayo bandrong kam hindrai tang ki kam ki berit ki baria sudah ki kontraktual ki badi ki casual ki badi ki permanent post kata aru ketika kamram jungi ning mikman jung MLA ubade ban pej ya ketika jeka hindrai ki babon nang te ki don ki retire ki bala song thai naro hindrai ngim tip kat nongot la song thai bat kat nongot pat ki bala rong no ketika jeka ju kita ki bala song thai ro ngim tip kebun tang jing bam sap sudah kebun tang di kijing lek tu sudah ni pai sekarang men ron te content men komroi content men ke bagi khot ketika jeka bagi song ki sipai kante la dep krumnet ki jeka ki puta jong ki khasi ki jongi hadu baki lamut ban snai ke giat ro shua ban rong stu ke jeka ke jing lek don bor ke jing lek tham bor hindrai ka kamram kade jong unomi khman lani kum mele ubade ban pej ye kata ro ki jing e jongi hindrai ngingin salong ki mrau wala ka jong kari ka jeka ka jongi telada kum ki paj ba nong song snong hato ki hun mo baki khun ki kti ki jongki baki persa ki para jongki kinong mrau wala ka jong kari ba ka jaj ban reu ka jongi te kum ta nga kerpan ya ki paj ba nong song snong jong ka umroi constituency nadu kilong kmi kilong kpa ki khun samla ke the ba chinrang ba ki dei ban sotho kum no ban jet e ginong ilam bat ba kum no kinyo ita unong ilam uba dan sisa ya kata ka jingkit khli nak benta ka ri ba ka jaj ban reu ko jungi te shwaba pin de nyon ne ka vote ka jongpi ba to da perkhat ba bat to da theu ba namar ka ne kam dei ka kam kai kam dei ka kam tamasa kam dei ka kam ele kai sngwa ndrei ka dei ka kam ka bekentang ka kam ka bokordor ya ka bangin yo e kinong ilam ki ban pej ngor ya kata ka bha kamiat hapo ka imlang ka salang ka belong ka kamyap ka kamim nak benta ka junga ba ka jong philang boro bat ha juk ka por nga kerpat nga apil sipi boro ki paj ba nadu kilong kemi kilong kpa ki samla kan thai ba chintrang ba phinia ailam ya ka jingkersian yanga kumwei ni ki samla rang ba apo jong ne ka dong ba ka than ba phinya nyon ne kata ka syap ha usembol jong umombati ha ka arp nyu tereng bar ngongi pi phimde ban ngop shani shatai ha kita ki sbai rupa lane ha ta ki spa namar kas ya ka spa kamla ban thit ya ka gm ka jungi ki breu namar ublei ula thau kerpang yo breu ken thai bat chinrang ula thau kerpang henrei ngimde ban cha thit no kum cha thit e kim rat kim rang ki snyang ki masi de na ka dau ka gm ka jungi kalong ka bokodor te ngimde ban bit ha kata ka spa ka ba suwan tang sikilmat yo ba ka jingjot kan wan ngi bat ka jing babe kan wan ngi tenan ta syu ko bangi i ha ki por gi balalit no ha ka ba bun ngi mat apeng ka jing e ha peng jong ka lockdown ka baladep ha ka ba ki ba bun ki la ban penbor ha bai de bat ka ni ka vaksin nak benta ka ni ka corona lang ta ki mas kum ta ter bat ki RT-PCR test hindrai kum kino ilam gi de bandon ka jikit kli dei bong bangi persya e kata ka vaksin hindrai ngide ban don ni kata ka jingim ka balai lot kan phim la ban penbor ngi namar ya ka constitution juga India bat ya ka fundamental right ngide ban buram kan namar hadu mentai ngidang long ki breu ki balai lot de kum bangi ni ki por lockdown pade ka jing sa penbor bandangi ki mas ban inject lane ban le ita ki RT-PCR test hindrai kum unang ilam ude bandon ni ka jingit kli nak ka benta ka jing ki pa ba ki ba pli ki baduk ki besuk ki barang li ki bujuki kimat e ka jing e kimat e ka jing jinjar tenrei kum kinong ilam kidei ban baik haki ba bon rekom dei tang ye kino ro tenrei nadu ka kamyap ka kamim nadu ki pot ki sam nadu ka rep ka riang ki ba mat apa yang jong jing e bat kum ta ter te ngamdan sibon ki kentien ki ba nganai hindrai ki pai ba ki la so thok khama ya ka ba kumno kin jet ya kita kinong ilam ki ba don sisa ya kata nongrem ya ka ban pej ban kimi kham tam ya ki unemployed kita ki samla ki bom don kam don jam dehang ni hapo kari khasi ke jungi ngidon sibun kilat ya ka ban tre ban kita hindrai labun pada ki balawan bar sudah ki ban wandrung hakane ka jela ke jungi te khenang bangin light nata ke jing sate mrau ke jing lom mrau hala ka jong kari ke jungi te ngidon kam ya ki no ilam ki ban ker ki banda ki ban pej bakmi te tang kini ki kitin ki ba khniat ngai kublei langi pi baro ki paj ba jong ka umroi konsumsi da ka ba pinjakan ma ka ar punyu terik pinyation ha ka syam
hau membati nak benta kanika parti PDF kublai sibon. Sobha ban pen itu ya pi bangade uba shanbor ramde bosong basa hagani kisnong lerkla hapo karai amgar bat kabahap ru hapo ko muri constituency bat ngadei ru utrai snong utrai thau ubala imlasa bat bala hap sopet ru hagani ka themri bhoi bai ke jongi bat nga kai ga pelong nga ba ngan poi sakani ka phang hakaban mi sakmat habide bat kum ukurtong yang ka election kaban salong ha ka arpni tarik kadaw kalong ka ba hamiswa kum basan suppose na me bangala sitre ki kamperti ki bafer banga mi sakmat ru kum kita kinong yalam ki hakmat na ki parti bat ki kandidat ki bafer ki election ki bamiswa henry ngai ba kamton ke jing matoy ru hak kabe de nakalyang jongi ki kup silang kisem silang khamtam ba ngi long kinong rep ki ba lakum ba prapo person ni ba ngi de kinong rep but khamtam lay hagini sansnem ki bala lek no don ru ke jing matoy hak kabe de nakalyang jong ki kup silang kisem silang khamtam na ka state Meghalaya kabalelam na parti NPP hapo ka jingalam jong chief minister ukrat sangma kumbalai pau ka jing sisa ba lingba ki YouTube lingba ki newspaper lingba ki media ba phair wat sangi sunong kendong ru ilatip ya ka jing sisa ba baro san snem kanthi sudap tang ka jing huri hura da ka jing klumar bat kijing bam sap kibala sharkai sisa hadu kata habar khoi kilyang dei na kata ko pelong inga kumuri urung ba nangani ka dong nangani ka thain man phai khmat no sakani ka parti BJP namar kani ka parti BJP hadin mga kumuri urung ba ngawat benia ngati benia ya ki ki jingman toy ki bawan sisa sa pai ba hukum silyang usum silyang habar khoi ngai bagawan hidagani ka parti BJP kham tamle hakipor jong coronavirus COVID-19 ars nem gbalek no balwara sisa ya jing kerdo ya jing semjenjar sisa henry kabasotonat pat ban penken mau hapi golong ba ukhaw lapoi ki mar ba mardi ki lapoi ba yakaniru balwara hi nadu na central na delhi lengba ka parti BJP hapo ke jinglam jong Narendra Modi bat apa pai saki umbam umdi ru menta wat hangi ginong gendong ru ilayo ai ku halayang lejong bat kata ko kumbangaru ngalabat hikum uta ucerman jong ka BWSC hapo gani ka snong bat ilayo sisa ya jing mutoi habidai bat ko bam ko di lemba jong skim JJM Jal Jeevan Mission bat kumjuru na ki skim na ki pankhana bat na ki skim ki fair bat na ki skim jong ka kisan hak bidai nagalyang nong rep ru ki bon ba ki skim ki bayo hi bat la ban ong hang ne ka jing sisa ban nagalyang ka state government hi kalong nil omdani ru ka jing matoy sakalyang jongi khamtam jongi nong kendong dei na katagdaw ko banga lami sakmat bat ngalaso komen bat ngalaso bhachi kadai hak ka ba nakalyang jong ka parti BJP kalay nga tiket banlong kum ukurtong uban ya kun uban ya mi sakmat bat nga ngek skam bang kipai ba nong sunong hipo nga umroy kin ay ka jing kerchan ka papura yang bangan poy sa katong haka arpon yo terik kublay subon hakaban kong nga ay kublay ya pi ki nong kerchan ki ba ki jonga kibla kersan met ban mensim nak benta kan election kabanlong arpenyo terik jong benai Februari ban ngapan map ru na pi piwei kinong kersan ki bahayeng hasam ki lok ki jor ki khakiman ajing sangar kwa ban poi haki yeng ki sem jong pi ban yakdo markman andai tang namar bakar por kala lengkot ngamla syuk ban poi haki yeng ki sem ki jong pi tukum tang apan map na pi piwei wat nom thau yak ta ka jing bom la jonga banwan haki yeng ki sem ki jong pi nga kerpat ye pi bapin kersan lem yang da ka jing kenang bakan poi sya kathong jong jom bat anda la poi sya kathong jing jom ngan persang banwan kendu bat pi mar khamat sya ki snong ki thau kumjuru saki yeng kisem kejong pi bakar kani election kebansalong arpenyo terik kadai election na kebenta bangin yeng na kebenta ban penek pensa ya kerti kedustur jong ulong swa manswa bat ban ya daru namta
kari bakacaj benriu kujongi. Manga kum ukurtong kongres ngayeng hakunong rim jong ka parti kum balasuj la shor ha ka konstitusi jong kari India. Ba baro unong song jong kari India unlong ubalai balai loj ban laj nakidi bangila ban kamai kaji hila ban tri ban kata omdan kajing penwit dakino kino ki banta bat ban ngila ru ban syakri belai kat bangimon kat kum ka konstitusi jong kari India. Ya kumta manga kum kandidat jong ka parti kongres ngayeng halor kata kanong rim kaba ngin yale kat bala ban wanra ya kajing song suk song san haki im lang salang bat kum unong tau an ubah pinjit yang ngan persangru ban wanra ya kata ki kam penroi hak konsumsi ban lek dawa nak sarkar om tang napo ka sarkar jala ndai ngan lek ban wat kajing ram nak sarkar kemi na Delhi ban wanra kita ka roi kapar haki im lang salang kamtam na kementa jong ngi kinong rep ka konsumsi umroi jongi kedai ka babon kinong rep mandrei bon sin ngi sem jing hakarep karyang jongi namar bakamdan kayo kahat kaba biang bakak sorkar kalapan baik te kumkini ki nakalyang jonga ngan dawa nak sorkar bakan don kayo kaba biang nakabenta jong kinong rep kenang bak iki marep maryang jongi kila bandi haga dor kaba biang bat om de ban pensak miet yaki marep yo bagi putno bangi dawaru bahkan ka dong katan jongi bangin dawa nok sarkar bangin penyo ya ka cold storage kenang bagi nong rep kiba kila ala dakim la padla bandi yo marep kamtam kum sok saw ki jur kiba put ngila ban bu yu hapo cold storage nak benta ka jingbit jingbiang jong unong rep bat kum juru kawi ka thong ka liang jonga nak bilang jong ki samla ki balanang la start hapo ka konsumsi ke jongi gadang nut balada daka jing kershan gabah sebun jong pi bad daka jing jong pi ban penjob yang ngan persang ban bu ya kawi ka coaching center na ka benta ki khon samla ki balanang la start kenang bahak village ban interview haki office kin yo lupa ya ka jing hikai kenang bagin job hak taka interview ku jongi dat kom juru ngin nakaliang jonga nga isang sot habak pek ya ka konsumsi nadu u arjar khatlai hadin bangala syarem ko memele ki surok kelenti sengkin jong kane katong katan jongi kalalong kabasniu hadu kata-kata te kumta kini ki dikmat ki bana kaliang jonga kum unong yalam jong pi ngan yele sudam ban penyo kita kijing mentoi ban suk kalit kawan hapo ka area ke jongi kum juru ngapan map na pi kinong kersan ki ba angnut bangan mi kam kloy akan ya election dai tang namar bana kaliang jong ka parti kongres ki declare kamslem ya ka kerteng jonga demta ngala kami kamslem amdei banga ngamdon kijing temu ban election dai kijing temu jonga kala don pa ban ngan yang scam hala kenong rim kumba pi pila ai penjob teng yang kum unong mi kamat hau arjar lai bat ngala syarem hau arjar pra handai kajing sirhem jong pi kinong kersan ki bai kadang ai mesiem su yang bangala job pat hau ne arjar kendai sosisien pat ka by election ka arjar kendai arjar khalai ngalai kun teng hi ban penjob ya ka election dei tang namar ba nak liang ke parti kila penduk tiket no yang hau arjar khalai ngala syarem no habangai lek dari independen ndai kinong kersan ba ki jongi na po ka umrek sensi kidai ki ba nak benta ke parti kongres habang adu tiket nak ke parti kongres ki penjob hi au kandidat kongres bat kum juru haunu snem arjar khat pra ka parti kongres hapo ka konsumsi kala penjob yau kandidat kongres ndai tang sitengpor ula ino na ya ke parti kongres kumta ka parti kongres kasa aka leng udum ka lengo ya ka bakhadu anda ngile perkhat ba kiri urung ba kilong kemi kilong pa kilawan ban terwa yang akiong bastan mi biang no namar ka dong ka thain ka don kam ya pi te kumta ngalami rangba
mentakan ti ban apil syapi ki pai ba pin ai ke jing kershan ke bas kem ke jong pi kenang benyo ya kata ke jing job te komta ngam du jing kermen lengba ke jing kershan ke bas kem ke jong pi ngan yo ya katong jing job bat ngakar pat ru pi wei kenong kershan ke bai ki bahayeng hasam kilok ki jor pin penduai lem nak benta jonga bat kem juru nak benta kari bekajaj pendriu jongi kanom long ke bansa te marau hakis ngi bansawan kermen skem balang ba ke jing duai jong pi ublei un sngo un ngap pat un panlai marau ya kari kasi bai jongi kablai sibun te kumto ngilai sngo ye ki mat ki jura ki ba kini ki kertong ki la pen sngo pen ngap hakmat jong pi ki pai ba jong ko umroi constituency le se phila ban lengo ba wei na ki kertong uja na kane ka jing pensyai ban lani ban pen i kita ki mat ki jura ki jong u katau de kertong na ka parti NPP hakaba na kaliang ka jongi ngila persang bat ngila yakran bat i ban terwa ban pen i kita ki mat ki jura hakane ka rensan ka ba ngi penlong ban wan ra syapi ki pai ba hanre na kaliang ka jongi imtre le se kala bandan na kanu kadau hanre ngi hab ban buram pat i kata bat kamdei shu kadau ka jongi hanre hakaba khaddu hi ka shongpan ka jing bisar jong pi ki pai ba bat ka jing start jong pi ki pai ba tena kaliang ka jongi uri bhai news tangkat ni hi ngila pois ka bakon khoblei sibun Meghalaya ka jingsngan ha ka imlang salang ningkong baro ki jingeshan by bam lingba ka social welfare ansa kan teu sha ka shiajar tingka shibenai kata kalong khat arhajar tingka shisnem Hakane ka apnyo trek urempang John ya ka sharp jong pi haki artli kisentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC